Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hndru gi wei ar nyau lai ban wanra ya ke jingnang jing start lengba ki silam ai ji hikai lani ki school ban sandur ya ke lawai jong ki khon ki baret kam de ke kam ke basok lani kam de ke kam ke babaro ki laban le dre ke jingkut jumut bat ke jingai sha kaperlang pat ke jing bha hadin habot ye ke jingkut jumut jong ki bor pngai school jong ki school baper bat ke jingai ti jong ki no hikai ban ai ke jing sekri segi kena school ka don hak leng ki jaka la ke de ki school nong kendong lani ki school ki badan hasor bat kumjuro lagi deh hagi school ki badap tang de jing duna lani hagi school ki bala khambet khambiang kawai ki school ki badan nang mau diang om hanong po haga district ribhoi ya kabla tip kum ka kejat lum shami LP school kabri ka school kabla yo jingirap lengba ka SSA lani ka sarva shiksha abhiyan kadi ka wai ki school ka badang yele istom bha ban ai jingnang jingstan yeki khnaret khamtam ki badan hagani ki shnong ki bawan na ki longying longsem ki baduna hakayo ka kon haga jingle jingo jong ki nong ilam ka seng HANM haga jinglam jong president gani ka seng Manaripo district uba Don Roy Kshar haga jing don lang jong assistant secretary ka seng uba Wante Bor Makri lembat kiwi ki dikhot kani ka seng lapan long ye ka jinglang ka bat lengkot hapadeng ki dikhot jong kani ka seng renkat ki nohikai bat kumjuro ki khana school jong kani ka school kum kedak jong jingnang ai mansi mi ki khana school bakin dang tista haga jingwan school ki dikhot jong seng kila ai sungu bahan da ki shatri shibaro ki khana school ki badan hakani ka school da ki jingkremen ro bagani kan de ki jingsdang bandon ka jingi trailang hapadeng ka seng renkat bat ki bor pni school jong kani ka school uba Don Roy Kshar ulong ro ban padeng ki wei ki school ki badang don shibun ki jingduna ha thany nongpo kani ka school kejat lum shami LP school kadi ka wei na padeng ki school ki badang duna bha hagiliang barok lagadai ha ka ying school ka jingdon kam nadu ki kamar kelas badro ka jingdon jong ki khana school habai kran badi kong job lin mangu ibade headmistress jong ka school ilai thu ba ka jingduna jong ki khana school ka dina mar bala bun ki school ki bala khambit khambiang ki badan hajan jong ka school bat kiwi ki daw ki ba ka school ka dan padeng ka jingbom la bha ban pentelun ki kam school namar ki jingduna ki ba bun ba ki ba ka school managing committee kamla ban krishan kumban syukdo kendian begini school lasdang nadu snem ar ba satang kumal lai snem ai kan kenjo show momer ba arab san snem lane momer jubili rupa kumba galong menta kini ke school ka ai ke jing sekri naga benta ki khana ki badang sedang ha kelas nursery bat hadu ke kelas 5 ban menta ki khana school ki don ar prangot bat ki noi kai ki don arngot ki ba kenthop ye kong joblin mangu kumi headmistress bari kong lasbon ingti kumi noi kai ngala jon hani ka school na do 1000 fra bat nga jon hani school nga kapor ko bangalong tangkum ka ECCE worker ka baay daga ka sarkar ka ay tangkum ka anariam ka bashi 1000 tengka shibnai bat nga shim ru ka jigi kay tangi ki khanaret lakum ba south nam aa bat hadin ka tupan how arajar khatway how bunai November shtarik layo ban rung syaka SSA nama ba idon iwi no hikai ibala resign na bat ngalarung syaka SSA ngalarung kum no hikai SSA kumta na du arajar khatway
ka MC kala bu ru yang ka juko por bangan long kum ka head teacher ban kami ban pe ka ni ka school bat hadu gani ka klip mat banta ngalong hi kata ka head teacher bat kum juro kum bakas ka sarkar menta kala bu ba kinong hikai kidehi banlong ki sekretari jong ka school SMC kum ta la thung ru yang banlong sekretari SMC ha ka juko por banlong kum i head teacher tek nadu bagani ka school kat kum banga yo jing tep baga kani ka school seng hau ar hajar ar bada kapor ba seng yo ar hajar ar ngam shim ladon ha kani ka school rei namar ba ipa jonga idei presiden ilalong presiden tengi kani ka school ilalong secretary bat ngala ngatip na kadaw jing tu ka jong i ba haki por ba mshwa ki ladon kinong hikai kapor ba ki seng kani ka school ki kimpat yo ka jingarap nang nang do andre ki shulum na kani ka shnong ar ko tingka shibanai ban siu tulap ikinong hikai kala banlong news pa tingka ne pras pa tingka yo win hikai na banta ban hikai kani ka school ka por ba kadang don class 1 do class 4 hadin ka tu gila yo ban upgrade tambah ka por ban upgrade ka class 5 ngam simkan mau andre por bangawan hikai kala don class 5 kumta hakani ka school ka jangi ngidan ladu nursery hadu class 5 henry min syuakat kum ka jing itu jong ka sarkar ba ki ju ban bu e kini ki nong hikai ki bu ladadon ki khana school iwei hadu lai pho kamot kinyo inong hikai iwei bat ladadon hadu san phongot nginyo nong hikai arngot kumta ka school jangi hakipor ki bangan syuak ladon hadu san phongot kumta ngilayo ikinong hikai arngut hadu minta ngidan arngut kinong hikai bat hadin suki nama kejingmi jong ki school kidan ki school private kidan ki wi ki school ki bami kumta haptang hasnong jengir giladan arteli ki school kumta ka school jengi kalong ka baduna bha ki enrollment ting ka school jengi ka kiu ki enrollment bat ting ka school jengi ka hiar bat kaladon ru ka sin ka bagas ka school ka jengi kalalong single digit Lashim kerteng ka school jungi bakadai ka single digit henry hadu minta amshim lapan trika meka kumta kini kimle EA henry minta ngiyat hikum ni kumbajulang ba minta ke enrollment ke jungi ka dontang kumba ar prangot ladu nursery hadu class 5 ni lawan hakni ka school berana irin po asyong modi kay bapulong nakaliang kaseng ka jungi ka chinam banjit yakni school ban ajing rap kadaw kolong ba swab in one sabi kani area no po ibra way ni one pet malagi sinong kat kuwiday ka area jok no po area adin bang la jet sa school din bang la de ban survey ban jurip di school nilap bagani ka school day ban kamba ban ino jingrap kat kung kabor sa seng marka ay kada kolong bangi i kilong kumi long pa kilong ying buwon ki ba duna habi day berkikun joki ki pa school sina ane ngi i lagjong ikmaru ki kelong kena sudah ke bedang red watang setri watang kejenkam sa school ro kedang nasibun ba re nakaliang kasang ngimban se ngisim kowe karai ban perkhat bad ajing rap iki daka setri bakin la banwan school hagan school kabagiwan pule maki kelong ibarat ikine ki kena ibadan hagan area jogane ke sinong te kai ke ba nistunat kelong ba kay ke bangimbut berkay ke balale mpoy sektong jinjok ngala benok jirap yakni ke school kemudian takane ke jirap ke ba ni sedang mata ni kene ke dai tangka jing sedang re nginak pos por nginang keren berkay ustar berkay pendiat di school bagi nang yai budben habidi ke skim ru habidi go benta jo ke school barni i lajong mat long ke don cibun ba ke junna nak kali kaseng nginum song cathaj nginum klik ti ngilabun nginang yai budben ke pos por ban penroy lane ban jarap penikran ke sarkar